Saint Paul Higher Secondary School Nongpoh menta ka sngi ka arpulai trik risau ar hajar arpusan kalayo banrakhe ya ka annual day conference day ka ba isong kun shika day kabala penlong haplau jong ka day ka school ha ka ne ka program lawan ban pensngai do ba meral bons im u MLA ka Nongpoh constituency kumo kongsan ha ka jingya don rangkat u ba arshadap u district school education officer ka ribhoy u father Peters imli u parish priest ka Nongpoh parish ka Reverend Sister Angelina CH Marak ka headmistress jong ka Saint Paul Higher Secondary School Nongpoh ki nong hikai ki khna school lembat ki kemi ki kpa ha ka ne ka sngi la panshit pensngai ru da ki jingput jingtem ki jingroi ki jingsiao bat ki drama langkot na ki khna school kabala khring shika day ya ki balawan ban saki ha ka te ka sngi na ka liang u kongsan u ba meral bons im ula ai ka jingyero ya ki nong pania jong ka te ka school ki balala ban shakri na ka banta ban penang pen start ya ki khna jong ka te ka school ki bala pau bha na ka por sha ka por bat ula kanturu ya ki khna school ba kin long ki ba minot bat ki badon ka akor ka burom khnang ba onla ban te ya ka imlang ka sa lang nagamta ban pentikna bagi sembok perkhat ki badan kam jong gajuk ke mamanta an penrung hagi jabing ki jong gi phun gi siu ki jongi bat hagajuk ke por mandaga sngi haga de gaji keduk ke bakarpang jong gi kimi gi kpa kilai iru nalor gajing nang gajing start ke baki ki yo kilai iru ye ki sab ki phong ki baki ki lapen i lengba jong gane ke por ka Saint Paul Higher Secondary School kade ka way ni ki school ki bala pau hapo jong gane ka dong bat ka than ke jongi ngamar na tin manong bala rangin phaidin hagi por ki bala dep hagawai dei bat ki result la hagade ka SSLC la ne ha ka HSSLC ka Saint Paul kade ka school ka bajuan syakmat. Despite of so many challenges encountered by the school management, but you succeed to perform well every year. Congratulations to the teachers, congratulations to the parents, congratulations to the students for all the efforts and the contribution that you have made toward this school. Kasngi ka bakamentam na kabanta jogi kimi ki kpa bat kinong hikai kade kasngi ka bakiwara yaw so obotyang hagasngi ka yo as a result menning lagi ka tu drama ka ba itnat ka badan bijingmut shadin jongka ka bakren sapang ka jinglong ka jingman jong ka juk ka jungi ka bamanta ya kitu ke artli ki longying jong ba jon berba kit kadai sisha ka drama ka ba ai bensim bagi babon ki kimi ki pa ke badan saudong ke ni ke jaka kan long ke jing hikai na ka banta jong phi ba jong yilang baro ngisong thu ka don ke jing ong dagi riusta cha kan padon kam haga tin phareng ka ba ong. A winner are not people who never fail, but people who never quit. Nong job umde uban fail, Andre kide ki brew ki bong song thaj bani pun. Ni isai kidar lengba jong katu ka drama ka bala pen i. Ya gejing yaisha ya gejing Italy ba gejing Kristom. Jong kitu ki longying. Nagam taban pentikna warga tu golongying long sem ka bagi khon gi jongki ki lapmet ya ka page mobile bat ki kam ki bom nok senyang sapang gi bentoy ki jongki ne haga bukut ki yo ya gi jeng hikai ka babiang bakin la ban long ka ya teli ban pendon rom ya lau pau jongki namar kata ngi song thu haga jeng aj lenti jongane ka school haga ne ka jaka Isgoban ay kublay kerpang nagabanta ki missionary, ki father, ki sister, ki balanok senyang sibun nagabanta ka ni ka school bagalong kumni kung bagalong. Ngimday ban kelep ya kinong seng, kinong prat lenti, ki balayalam syakmat, ki baladon gabanta ka bakraw,
ban penting kena bagan ke school kalong kumni kum bagalong ngelayos ngo gi kentin nagi nak school gi ba mensua ba opel ila pensko ngelayos ngo gi kentin nagi kimi ki kpa ya ka balmi khmat dai pastor B ki bala ai ya ki kentin ki ba koridor ya ke jenok senyang jong ke ke school ban na pedeng jong gi kimi ki kpa ke badan hang niru ngamaratin ban ong ba bidang don ya ke jing syania ya ke trust ba ke confidence ya ke ke school ba kanang la ban ai ke jing nang ke jing start na ka ban ta gi khun gi siu gi jong gi